Kinong Shoshnong Jokashnong Lowa Maput Kabhawa Po South West Council District Hinen Kasi Khandri Tarik Unai Weng Aja Apply Kirapan Pau Kijing Bajing Jar Kabede Bak Ombam Umdi Aposhnong Namar Hadu Mentak Kampat Po Kiwiyeng Bat Kihap Ruban Litong Nawa Bak Kam Cengai Nakashnong Yakini Kinti Kinong Shoshnong Kalawa Maput Kirapan Pau Ahmad Kilat Pathai Kubwa Hadian Baki Padan Kiyeng Kibapadio Leng baka skim JM kabayo banyak kami katukan ni kinong tokubo ki bahiyar sekan ni kasnong nakaliang orang basnong kalau mapur baro batsan es basan balang bat ko orang basnong sisnam tam ulaong bakani ko skim JM kalawan nadu ustam aja ka khandai hubunai telang balayo ekani ka skim ling ba kontraktor uba bhabak ling koi hadin kata lawan banbu hapo kasnong lowa mapur bat katelang kabla penangkam kadai kajong ka PHE bat kinar kidai belada penbiang do kontraktor hendai hadu menta kilong yang kisah kajing dum haposnang nama hadu menta kidon ki bapat ya ka ketinjunga kadai Robertson sangling basan kadai traisnong lepo snong luar muput di menteri hoi ngalong ru menteri jong ka snong luar muput dang sistem tam tapi ya thule mengi nglaban jurep ikane ka snong jopi pangkane ka skim JJM siwa tale mengi kane ka skim JJM kawan mano kani ka skim JJM kawan yang benar hagi haus nem 8,000 kat khandai arkau benai tlang di bila yo ia kena ka skim JJM leng ba jong kontraktor bodi bhabak lekhoi de hadin kata lawan ban bu hang po snong hanrei kasus kaba pendut kam kadai hi kasus jong PHE la su tan na kasus PHE bat kipat ula penbiang lupa kontraktor hanrei hadu menta kilongi po snong ngisa ha kajing dum namar ba ukhamna ban penbiang ya kilongi ha kaba nilele wat jing tip ba kat noying ki ba dei banyo ya kani ka na office ki on sispa so kusan ye hanrei hadu menta ni dangsa sasan phuging ki bom padio kata khandai pusan ngila yo ying ki jongi kataru dai na ka JJM hanrei la suwan sna ya ka top JJM bat la tan direct na ka top jong ka PHE ka barem ban penpui ha kata ka top JJM bat la sam ha kilong ying kilong sem ki jongi bat kum ju la sim ya ka top jong ka MD ban tam ha kilong ying kilong sem ki jongi ki bodon hapo snong tikani kalong ka jing na ka menta ka snong ka thau kalong ru ka jing na ka menta ki tu ki bom yo ha ka ba teng ki buon na kalyang dong ki snong jongi ki dei tang ki nong rep la ni ki nong bala ha ka ba ki du ya ka sngi ka po tang na ka menta ka ba ki ha ban penbiang ha ki jing kesem teng ka jiaru ba ladangi le tong na ki wa la na kanu ka jaka badun platform ha ka ba ki kentai rangkat ka ba khunlung teng kami ke jingnya para kentai ban yak ni hang tu namar teng ha ka jinglong briu hi ke ni kham yakwa hi bangin yo tong kong te kani ke jingwan jong ke GM hapo snong kalong penban ka uding pengkiang na ka benta ka snong ka thau ha ka ba kamla kat kum ke jingdawa jong ka snong kani ka skim kabala ki balak kilong khandai san ying la yo ha tadi hafsam kat no ba la poi tu yang kini kani ko ngila poi ngila yo ha usnem arhajar arfuar te hadu kini gisngi ki bementa la jankut wa arhajar arfulai kini ki longying ki bompat yo kimpat yo hadu menta kini ki ying ki ba klem yo ki yo na ai ki tong ki teng ki don ki platform ki ba ka mauput ka PHE na mauput ki don bat ki letong bat teng ru ki ha ban kit ya ka kho star ban lek nya kini ki wa duit ki badon sobdong jongasna kani ka skim ki kapoi kum bakan no telur no ke ha ka banangkong u ex menteri u bali thu bagani ka skim kapoi hadu siklor san phurang hanrei ha ka jingwa jingtip ka badang menin dang khandiat ki sini ki bang la lejwa jingtip kapoi hanriu phulak tam ti kini ki baro ngimpat yo ya ka jingsai namar ka snong kala de ban bu ru ya ka RTI hapo office bat hadin bangila yo ya ka RTI kata ilala ban jubab sai
kadno ka sanction lani estimate ya kani ka JJM kapoy po sinang dumi Nai ka telong pi tan ko. ka tulong ka ba ni yo menta kadai hi nakasus jong ka PHE kata kadai na umaryat Kabarem ko dan. ka dayru ka kabarim ka ba ka PHE kala ay na du report ki menswa Katan top na na telong ka kung kan ka skim GGM. Kidi bit bar rimbek tan bit. ki ni ki top ki ba don yung jong ka JJM ki don tangkaway kataru ba ya kani ka top JJM ka ka ba penpoy ha kani ka top JJM la tan direct na ka top PHE ka barim ga sinong ngi karpan EP ki press ki bawan lang ba jong kani ka por ba pinya simpyalem ban bu kanu ka jingkarpan na kabenta ka office la ne ba pin penmi ha ki kot khbor la ne ki youtube khnang ba ki wei kin tip ba ni ka snong lawan muput ngim pat biang ya ka JJM ka ba la dep tre na du pistan ki bulai Kini ki pai i kidai yudan ro ki pai ki bala sarang ki bala rem. Pi kumno ki kasno ki kan. ya kata ngam datib ha namar la supan tre hi do ex menteri ya kini ki pat ki ayu ke ki don bun Nakistan ki baladep ban penyeng ha kaban ayum ya kilonging ki pat ki sarang lupa ki iba kani ka wanra ya ka jingha na ka benta ka snong ka thau rei ha ka jing perkhat jongi kum kinung yalam snong ni perkhat ba ki pat JJM ki dai ban long ki batmai rei yo iba pilai jeban yo ha ka ba pilai ban pet ya kini ki stan ki badon bun ki stan ki ba layo ban ringdur lamba jong kani ka jungwan ka pi kilong ki sarang Kani ka top ro ka top bala rem. Kamdan dikta. Kamdan dikta ya ka. Kot ka kya ba ka sarkar ka ada mai ki jangkam ka top bala rem. Ji ngin ong kumno lada ngin ong ba ka don jingta ya ka kot ka kya ru to teng ha ka ba mesturur u badayru ex menteri penkut ya kani ka tom kang ba ka jing penkut ka jong uru kumtu kala long sisin san snem ni sisin riu snem te ngi sngo ba kani ka top ka ba don ka jing karpan na kalyang dungi kalong ba la kumnu mestur dong ka ka uba ka PHE kala de pentung un sobhaban simthya ban penkut ya ko namar ngi kum kinung sungsnong ngimpa bangin di ya ka ba don ya ka kikyang jingpang ba ki kun ki jongi kin yo ki kwa ki Kumbakat no population ka jibun breu na snong. ki jungbun breu hapo snong nadu kini ki snem ki berlem ngilayo ban ken kolong kras pa tam Nakamta chispa sa saniya. Katop hatalong kadan jong ka JJM. Katong kam don namar kasus hi kadai nadu minswa kadai kasus jong ka PHE Tigini ki mentar ko kastong pi ba kimyo ha pinle kumno kini ki longjing bom yo Di ni sengo bang ni dap da ka GE namar hakaba na kalyang dunga kum unong yalam dung snong ngalalet namar ban ya ka complain ya ka benta kini ki bom rei ka bakut hi ka ba niyo ya ka juba kalong bed ba un sawan ban padam rei hadu menta ka sngi ba piwan ba ngi khot ya ki press hadu menta ka sngi ru krema ban koi tingi la kwa yo kontraktor la kumnu ba un wan hakano rekado ka sngi hakabang la karpan na kalyang dunga balik office ngong lada piwan pinwan yalam ru yo kontraktor knang bangin yo e kejingsa rei hadu menta impad yo kini ka office bapet je kini ka Chong pi kadai ha mokarwat na kadai ha mokarwan mokarwat ka hap sa uas na ha po sawe pila ujar yo mele ya UMLA te ngimpat ujar kini ka skim kapisal dep selut punta pa ladangin ong 4 sayro ha ka jingpau hi kapaw bang la dep selut namar kapisa ka call deposit hi kontraktor ula dep say namar ka call deposit omba usay kontraktor hanray ka call deposit kawan
ka account jong ka WWSC Makon ka. la say secretary but Tharman jong ka WWSC ban ilabu ka kon jong ka snong jang ba udon u ex-military u balawan saino ya kata ka lailang bat kabasa hadu kene ka por ka bimenta kalong satang lai ko ja Kamut ka call deposit ka di laylak. lailak lai ko ja tamlan ma Di lang lagi PHE tabang sultan lo pat na tuna pa kanar pa kana balang sultan lo pat jiri Mukta ka na pangalang ka day ka jong ka JJM na jo ka PHE ndai Kadi ba barem kan? ka barem Ti ka JJM kam ti kamon rapat kan. ti kemon la kan Jong kali ya. Kontraktor balik sama. ni kontraktor no gelu kontraktor Teknik kiwe balik kiyo kipat balik kiyo ni kata kan ni haban ayu no mar le kata kan kuwe yo ni patkan yo Te kamot piyo dak balang kabalang sai kan laban ai maka por si. kabalang kala ban al mau don tu pai bagi labu pai kana ini ya tanang to kan sultan Kan oyeng hang ne kiba san yi kene ka ketot hang ne kita ki ong kentai yo ne. podduet Wet kumba kan oyeng ne kada. san yi ki bom yo kene JJM san yi Tika ka he ta ka pitan na. menta kana klan ta ka hei rei la sai na la mi kene gimna pep to te kala telal ba yo tambah Tika ka jika tu jong film ba ka kan ka channel ka jong makin usnya tu bos ka baka JJM ka awan tong pi. Iwe kila yo pipat kiyo. ke jadi ketu jungi tadi hap ketu bala kono depan pembiang kan nang makan ya lo ngerti barok kan tak nang macam itu Ini ke top jongno kena kata pada ka top MGRGS kena Tis ka ngite kan ne ka kan supply hai sai. kena ka supply hane dong jungi bat han saya ru Kadang yu kan dong musuh kena bat tapriwai Kani ka top yung baka padak pi yo na ka tolong. kena ka telong na menhyang ka telong na menhyang ka cegdam kena Teknik pat bahaya kide jong ka. Sini jong jenar ya. jong ka MGRGS Ni pat bahaya bawa na tolong. wana Mun cegdam na tolong ro kide jong JJM o jong ka MGRGS Teknik ka kim JJM padak ka. JJM pat kawan am na. keman Teknik pajret ni pa dong ka yung ke JJM JJM. Kung ka sim na tolong jong ka NRGS. Ban supply sakit luyang. Tiki yo lo baro ki yim na. Kita ni sini saya kira ya baro Yo baro. ya baro kita sini